Kayim pisah jong ke Punjab bat Haryana kalau ong bakan omsha banyak iki kali traktor ha ki surak bakat kum ka Motor Vehicle Act. Menteri Khana Katanan Electronics bat Information Technology Rajiv Chandra Shekhar mula ong baka sarkar ka thau ya kekendon an na kabenta ka Artificial Intelligence haswa unai tung mentau senam. Ka sarkar kala kentu iki nongrep ki bala penlong jing ki bakin penyat bet ya jenti da ka jing jajai ha ka bai dei ba ka jing persya jongki mat ka jing syak kentaj halor ka jing ai jing mut jongki halor ka minimum support price lani MSP na ka benta ki jing thung jing tam. Menteri Rang Badu ka Riu Narendra Modi ula penlong jing yalang ringkat bat Menteri Rang Badu ka Greece u Mitso Taxis Hanong ba Delhi henya ka sngi. Katup bakat nyo jong ka Indian Premier League kan sedang lasya ka sngi.